Wat la ka result jong ki khna ki bele ye ka final ha ka class 10 bat ka class 12 ka balapan benar ke embos ha ka si thok ding ka long ka bharu Henry ki don ki school house ka hills ki baju pau ba ha ki snem baladem ha ka ni ka kenti ka badang shumi kam shem lala bandon ni ki khna ki ba yo bandrung ha ka thop kerteng jong ki ba poi ha ka top 20 ka St. Peter's Secondary and Higher Secondary School kare ka wai ni ki school ka baki khna ki jupau bha ha ka result class 10 Henry how ni usnem don tang iwe ikna kan thei kata i Daisy Mary Marwen na ka kin toj mau khma wir i bawana khmat do ha ka baila yo hadu proportion percent ki mark Henry i yo duna no kin dia tiak ha ka subject mathematics ite i heb ma kren bat unong tho khubor man ta kisngi i laong ba ka jing duna marks ka dei na kadaw ba imshem la yo ban pen kre bha na kadaw jong ka jing pun no jong ka lockdown wat la ka taru ila pha ye jing khublei ki nong hikai ki para khna school badila ai khublei ru ye ki mi ki pa halo ga jing treshi tom jongki tungin yes ngam ka ei ka ba ite i heb i don ban ong Saint Peter. Pian kat nungut seci kelas. Kelas ni dan sapau tamai. Sapau. Tena ki sapau kat nungut ki buyo persen kumayo mapi. Ngam tip ha. Anu lanut try don. Teka anmar bro kata pi chajwan khmat do. Teka ka ba pi ka yung ka ba pi kan do ka ba dai ba ka jing hiar yo ka mak kan det kan soi ka ban penlong pi ba phinom yo rong shuh ka top 20 kumbalong ki wai Ka jing ada ka na try ka dei ka jing wan chung COVID-19 ka bat ka lockdown mo kan ban yo hai ka jing kra lagi kino hikai ro kin da yo hikai bha na try ka dei ka COVID-19 Te ka ka jing ngeu yung pia ba phin teng biang ka jing pule nang nei khmat ka ka jing thumu ngam pat da knai la de ro re ngamut ban mo ban le ka ba pha hi te ka ba phidon ban ong na kam ta kinong hikai ki para khna school bat imei ipa ka ba dei ba ka jing pas bha ka jong pia ka ne ka sam ka bra shudap ya paro kino hikai ki para khna bal school ban ngap ki me pa changa de ngap kwa tan ban ai kublai ba ki la ya sha ngam ma hadu kan ne ba ngap kwa ro ban ai kublai kino hikai ba ki la ya ra bhai na por pa school ka por online class ro ki la ya ra bhai na na ngam shen ma yo ba ka ta jing hikai ka ba pa te fan kata hi ngap kwa ai kublai te hato lada piteng ka jing pule ka ka thong ka jong phi ba phin lek ya ka ka banta ba phin pule na tharai min class 11 class 12 dengan let pule class science streams okay to te kat no tuli subject phi distinction ha ka ne akhir mi yo tanya ka maths